thao sport club ra la chính sai kỳ vậy tô năng tình tiêu kỳ cầm ya lệ cái hà la kỳ snong cả say kỳ klur kari cả ai chính kermen ya ta la way cả snong ba i jong i oh oh Wat ben sepay lama ka jing job berthai kan yo ini dai ki klur kari oh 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 Nong ben sim ya le min rai ni don jing kermen ngin yai ken tiêu la we ka ba pernai lama ka jing jok ngin ya ka we sa jrong ngin nang ken tiêu ngin lom ka nuk sa ya ki we pat ki lum ba jrong nang kiu oh oh Wat ben sepay lama ka jing job berthai kan yo ini dai ki klur kari oh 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 da jing ya long ka we ni don jing kermen si sian ka si ka nam ka pau per thei in nang tre si tom kum ki sam la ka sap min nang pendi pan ra ka buram ya la ka snong buram akor min ri Jingin nang tei kasap watan sepay lama ka jing job berthai kan yo ini dai ki klur kari oh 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 oh